Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Palat 6,000 ngutam ki nong hikai ki baju hikai lengba ke contractual basis ha ki school lower primary bala penyai de ke sarkar jela ha ke shipotrik ubnai nailar arajar arpuai kila penpau ye ke jing sngodio hadu kata-kata halor ke jingbum kular AA jong menteri rangba ke jela Konrad Konggal Sangma hadin bakine ki nong hikai kila sya pensange na ka kam ka baki jutrai menta la prabnai kenti Presiden Jong Meghalaya Government LP School Contractual Teachers Association habaya keren mat kilat pathai khubor uliyatho baka seng kadap daga jing sngokhia hadu kata-kata halor kane ke jing bomla jong menteri rangba ban ai kano ke jingkular ban penrungkam yang yakini ki nong hikai badaga jo ka por Presiden Jong ke Association ula kamru baka seng kalayo jingtip ye ka jingle shilyang khmat jong ke sarkar ha ka bayi ki nong hikai contract hadadeng gre Hado menta 48 sange satya nakakam kabaki terai. Hadin ka hunger strike ka bangila syong hamadan malaki hosni nang ta ka sit demonstration biang ha ka juga jaka ka jinge kren ngilaya na ka ka por sa ka pat mentalan rabanai te ha ka jinge kendu ka jongi bat ki officer hadin bala khat ya kren yangi nang tu namadan malki bat I Asar DP Walang abat Asar Ambrus kajingi keren jongi kalong ba kampoi syakanu kanu ka thong ka ba mangingi yo jingkerman dai nang da daw nagaliang jongi ki no hikai kontrak kum batip da ka state lokoi ni penpau ba ngeladon ha kajing ka ba khrau ha ka ba ngila persyang ban ya kendu ya ki nomi khmat ki jongi khamtam ki nong chinsar badan burom ki jongi amantalah jan arbanai duna ngimyo bani kendu ki ong yangi ba kadon ka lockdown la bani kendu kadon ka kham la bani kendu dena kata taw ngi la sem jing te haka jing kendu jongi bat u chief minister badan burom jongi haka khat khandai trik jong na april nagaliang jong ila kular ban long bala kloi ban yarap yangi namar ba udan kemen sem banyarap ini tang ban namar ba don ke jing udang pek banya hangno kumno la ban regularize yangi te de nagara gadaw nagaliang jongi kino hikai ro ngi pensngo ba kiwai ki state kum ha Himachal Pradesh kum ha Delhi kum ha Kashmir nang ta Assam Mizoram kum ter ki regular ya ki no hikai kontrak te nagaliang jongi ngi penpau ya kata syau chief minister badan burom jongi nagaliang jong u ong bawanra butha yangi banwanra ki evidence ngi la submit but u hatura khatsan trik jong banai jun but hadin sitiyau angila persyang banwat ya ka permission ka appointment na maganta ban ya kendo ya I hanrai la jan arbanai menta ngimyo appointment ban ya kendo te menem step haka photrik menta kasngi ni oban kendu ye hayeng sa jong por khatwai baje nagaliang jong haka jing kren ka balai minute ka assuran kamdon yangi te ta ka bas ngosi ni penpau ba ngidon haka jing kutlat ta ka jing kerpat jongi asa chisen pat yaki nong chinchar kamtam CM badan buram jongi education minister badan buram jongi snobha thau kinu kilat kilanti ban yarap lam yangi ngidon ha kajing do jingkerman amtang mangi ki khun jongi baro ki 6,000 tam kino hikai ki bahai ngasam jongi baro ki ladon ha kajing do jingkerman kajing kuslai te teng ni lapan pau ngi la perkhat hade bahto tang namar bangi dai kino hikai kontrak yem don hok shune am ban im ban bam ban pa school
ya ki khon ki kti ki jongi tede naga daga daw dakaman sim jong ki jing snorit ngakarpat naga banta ka asosian ba phin yarap lam yangi ban thau kinu ki lat khnang ba kanlong ki jing khu yangi ki 1000 tam bat kham tam ya ki long din mandin ki jongi chip minister badan burom jongi manem step uong ngadon e kaman sim ban yarap ya phi tangba lada nga yarap ya phi kidon ki contractual hakiwi department kumbasan 1000 tam te kumno ngan yarap ya phi tenaga liang jongi ngi ong ba ngi ngim la ban ong e ya kata handai ka jingkwa jongi namar ba mangi ngi la sat khan mentala phabnai kaladon ka jing du jing kerman kumta hakani ka por ngadon kani ka jing pen sngau kumba phi I continue yakino hikai kontrak hada dengiri haduk menta balai yangi patde lapan sat khan phabnai menta la sha wengkam yangi kiwei kino parano hikai kontrak kidang yo continue haduk menta tengi snoram isnosi ban lap ikini ki jing sisa tekumta daga baburam snobat hau kilat kilanti yangi nang ta ka bai dai berkan ke emtat ka barang penbena manta ngilak lor markhi kum kino hikai kontrak haka arpo pratrik jong u benai april lapan mi ka jing penbena ong baka emtat kan long hau ar pratrik jong benai agos te napdeng ki pranai hikai jongi ngila smokuman haka bai galiang bangini yo pen kre khamslam hanrai kendit kensan haka pratrik jong benai jun lami ka khubor jingpan bana na ka sarkar bala postpone ya ka emtat namar ka pandemic te kendit mencisngi ndriu tarik la mi biang ka jingpan bana ba ka emtat kan long exam kan long how ar pratrik jong bana agos te haba ha ka pratrik jong bana jun la pansange namar ka pandemic hato manta kamdon su pandemic ngai thu ke jing sisa ke babun ki paranai kai jongi kimyo like platform menta namar kidon haki quarantine center kidon ki positive case telai por nadu khandai trik hadu khandai ban platform telada kini kim kidang don haki quarantine center kumno kin yo like ban platform kumno kin yo like appear ke exam hato tang namar ba ki ka sarkar badan buram jongi ke ban baik terki kumne sngodon hok mo ban penduk ya kitang namar ba kim yo yelam tap kajing dawa jongi kalong ba lada le lada penbena emtat ngobha ai por kluj yet ya ka ne ka perthai kumba ong ba dang don ha ka pandemic ngobha burom la me ka tam de ban le hak dak kumba le menta ngi don menta kum kinoi ka kontrak 1000 tam nang ta sakawai ka ba pen bahayangi ngila persang ban lai kendu manen ngila rung syabar ki officer hapo sekretari ke minister jongi nadu UCM hadu education minister nangta hadu sadipi walang kajing thumu jongi kalong ba kumbangin demand na director jong ka education kabangi lai kendo kalong ba kene ke emtat ngila over age ngila palat kasnan kajing sisa haka education department la ai relief hadu life in house nam te kiba palat life in house nam la shu banil emtat tena pedang jongi kiba bun kidon ru kiba la over age te kimyo la apiar shu te kajing thumu jongi kalong ba ngin lai akren shwa ngin lai phinle kumno ya ka yakine kiba la over age te ya kata kajing thumu jongi ngim yo juba te lami kendit ka jingpan mana ba kandon ka emtat kata ka bala pensam jing bhai daga baburam ya chief minister badan buram jongi ngila ap haka kamera syong hadu arkan tatam ngila daga bas ngosik i penpau ba ka jingya keren padeng yo tang lai minute haka jing sisa la deben kumu nong sinsar du jong ka state la deben yarap ai yangi ban ai assure yangi habangi la du ja mentala ramnai te ka pen ngosik kalong ba kai la habangi kali ya ka assurance ka bakhadu yangi kalong ba namla lai te ka penlong yangi bangin diaw mensim tang yangi handai habangi wanra ikni khubor kalong ya barok ki bahi ngasam jongi ba
kum kino hikai hakajing sisa ngi burom ya ka ya kinong sinsar ki jongi ya ka state ki jongi ya ka dignity jongi kum kino hikai ki bangila persiang ban ajing nang jing start ya ki kena school abarap sikata nim kwa ba ngin that burom dalade yalade hadai na marba ka sarkar ka penbor yang ban lai kumta nang nei sakmat ngin ha ban penjuri ka jing yakhi la ka dei la kumno la kanu kanu ka jakar kata ka dei ka jing thu jongi hapo ka association ka jongi ni don ru kino hikai ki ba don jingduna ha ki khatmat ki bamla ban lai balas ni ki bala im ki bala shania ba ya ka ja ya ki jing don kam ka ying ka sam ha ka ni ka kam ka ba la thong manshwa chi phos na manshwa te manta ki don ha ki jing kutlan lakin lai khrong ru kim sngoden hop kom kino hikai te nakata ka daw snobha ko kinong sinsar ba e ki jongi berkhat lam ya ki ne kino hikai jongi ro ki bamla blek blas ni ki ba shu up ba shania le jong ka jing em ha ka di ka tulop ka bangi liyo bar jikata idon sausan ngot hapu ka state jongi ki bala persang bon kila kilanti la jing thok kerpang ro nakaliang jong ka sarkar bodon borom jongi haduk manta kim ai kana ko jawab ka basya ya ki te tangkini ki jing kerpat sa sen pat smobha pen perkhat yangi dakwai pat kalat kalanti ba khnang bangin yo bani imjalang kumbaki wei ki yo